Yero itrai. Hallelujah. Ngapen pau ke jing sngau nguk yo belai. Kadau kolong ke bangayo ko kene ke kobu, ngayo kene ke lat. Bani kendu ipikin men ki be i hau trai. Ye pi ki ba trang bat ki ba sliang ki ka ketien jo belai. Ki ba sngau i ye ka ketien jo belai. Ki ba sngau bang ki ba sngau tiang ye ka ketien ke jo trai. Ki ba sngau bang ki ba sngau tiang ban sngap ye ka ketien jo belai. Ublai i ya ngau blai i ye fi. Tungin ai shu blai ka buram. Namar ka dei ka jong trai. Kene ka por nga kwa ban ong ipi. Kadon ka khubor bo trai bu ka dok not jonga. Ia ka bangayo ban sam ha pedeng jong pi. Ha kene ka por ka bamenta. Te shuangin poi ne ka khubor nga pedang i pi nadu ki long kpa ki long kami ki kon samla ken tebat shenrang ki hap ki baret yo wei poi baro de ka jing e ke jong trai. De ka jing e yo panye shemengi. De ka jing e nga pedang i fi. Ha ka kerten ka ba em. Bat ka badan ka bor ka jong try jing belong Jesus Christ. Nga ai ku belai pi way poi baro jong ka por ka bakenta. Tungin ya poi ka benta. Bangin ya ngap ban sha skor. Ya kata ka kubor bo try bu ka donut jenga. Ya ka bangadon ban pensngya ho pedeng jong pi. Ya ka bangadon ban keren ha pedeng jong pi. Ya ka bangadon ban hika ya pedeng jong pi. Ha ka por ka bakenta. Kenang bakan long ka jingkar khu fi. Ha ka tu ka jaka ka fishong. Haka tu ka jaka ka fidon. Shime ka Bible jong pi. Pulilang bat nga ka ni ka por ka bakenta. Ka kubor ha ni ka por. Ka ni ka ketien so belai. Tungin ya puli kata. Na ka kitab Proverb. Henriu lunong. Ka dekat ka ba. Kat henriu. Ki kentien ki ba ongkum ne. Don henriu teli. Ki ei ki ba. Utrayu isi shisha. Henriu teli. Ki ba long. Ka jing ijili hau. Ki kmat ki ba sarong. Uthlik ki ba lam ler. Bat ki kti ki ba penmi no eka snam ki ba lui. Ka donut ki ba pun. Ika jing perkhat ba man. Ki kejat ki ba stet. Ban pet. Shika jing sniu. Usakhi uba lam ler. Uba persat. Ya ki lam ler. Bat uta uba bet. Ika jing kajia. Hapedeng ki para. Yaro itroy. Kene ka kubor ha kene ka por. Don reu teli. Hakamat jo belai kini kita kiba ijili. Bat ye kebau belai isi. Kiai kita. Kita kini kilong ki kapop. Ye kebau belai isi. Bah hakamat jo belai kalong keba ijili. Baka dei kapop. Kapop. Namaru belai ye kapop isi. Bat kalong kajing ijili ya kamat jo belai. Kebanding kong. Ki kamat. Ka kamat. Kebasarong. Kaya di kemat ke basarong. Ki kemat ke wapet benyi ki wai. Ki kemat ke wapet po ki wai. Ki kemat ki ba yo i la di ki long ki ba kraw ki ba donbor ki ba halor ki ba start. Ki long ki bala. Ba yo i ki wai ki long ki ba rit ki ba po. Kita ka di ka kemat ke basarong. Ha kemat jom belai ke di ka kemat ke di ka ba ijili. Haduk kata-kata. Ublay uyalak persyak ke basarang. Uai ka jing ai ke bakambun. Ha kita ki basngauret. Pulih kita pinlap. Naka citi jong cokop. Sau dekat ke bandreu. Uai ka jing ai kambun. Ha kita ki basngauret. Ke badan ka donut ke basngauret. Ke badan ke mensim ke basngauret. Ke badan ki khamat ke basngauret. Ke badan ki khamat ke bayo i ki wei ke bakam kraw. Bayo i ki wei kambha. Ki bayu i ki wei kam la. Bayu i la di ki long. Kam ha ki wei. Dengi nang ban hiar cika tem jangan jing sengauret. Hari ya kita ki basarang bade. Ui yalek persyak ya kita. Ublay jongi. Juk cem sengau bah ya ke basarang. Ha kamat jing ukolong ke ba ijli. Ha kamat jing ukolong ke bau isi ya ke jing sarang. Ya roh itrai. Hallelujah. Utalik ubalam lir. Ublay udah isi. Hakamat jemu kalong kaba ijli. Yo utalik ubalam lir. Une utalik. Ubam don syek. Une utalik pitip dia. Suk bahaban tok ban syukur ban lam lir. Une utalik buat penmik ding. Une utalik buat pentengit yo brew. Une utalik buat pentengit ya ki imlang salam. Une utalik
ladang imnang ban control uyalam bakla puli kata pinlap naka citi jong Jacob lai lenong nak hot ke benreau balai kalong nak pertai bam hok adukan ni kadau de uthalik pet yelade bat yit yelade shisha unau uthalik uba mi ke balam lehan ba mi ke batok ke basyukor ba mi bunjat ke ba jaklia uthalik balam lehan hakmat jo belai kalong ke ba jaklia ke ba belai de isi hakmat jong try te ke ba belai chem ngau ba kata te ko ki khôn jo belai ngi dei ben manang ban pen bet yo thlik namar ngi sngau tu akhmat jo belai uthlik balam le kalong ke ba jaklia kalong ke ba ijli bat akhmat jong u kalong ke ba de isi ya kata ke boleh de isi ngi ban kentai mardor ya kita ngi de ban yelek persyak namar kenu ba belai isi kenu ke ba belai hakmat jong kalong ke ba ijli ka de bet ka pop dua persyak yo belai you know it right hallelujah ka kti neki kti ba penme ka snam ke ba lui snap ke ba mut ba ki kti bo belai la thau ula snau la bu kan long ka jingker khui ki bahkan long ka jingker khui pi la pi nang ban pendan kam ki kti ki jingker khu shibun piyo mat shibun jingker khu pi rap de ki kti pi kamai ka ji de ka kti nadong shadong bani rap at khot met jong pi de ka kti hare ladangi nyim nang man pendan kam mi ka kti pi tip ne blessing usi ka kti kala bantu ka kti kala un penyap ka kti kala ban syok breu ka kti ka shibun kala ban let te ai hakani ka por ka bakanta baka kti jonga jong pi kanom kata ya kanu ke besneu ya kino ke jing sneu ngin kata ya ka babha ngin let ya ka babha you know it right namar ka kti la de ka penmi ka snam ki ba lui la de ngi le ben ki wei la de ngi yu roi ka hok jong ki wei la de ngi le ben ki ba lui uji sukum no hikai ngai pina gospel jong Lukas khat prada khot bar pheu menam penyap menam tu menam sakilam leh snap jisung menam penyap ka kti ba penmi ka snam ki ba lui hakmat jo belai kaldong kata ka ba ijli ye ka ba uda isi shisha ye ka ba uda isi shisha kita hallelujah utrai isi ye kata ka donut ka ba pun ye ka jing perkhat baman ubreu baman ukran ye ka baman balai namor pun ye ka baman ye kanu ka ba ubreu pun bat ye kata ukai unu ba pun ye ka besneu ukai ka besneu unu ba pun ye ka ba ukai ye ka ba bhai puli kata pinlap naga gospel jeng Lukas Henry lunang nakhat ka ba 100% ubreu ba bha ukan siyo ik ba bha ukren ro ye ka ba bha ka donun jeng ubreu ba bha ukan siyo de ka ba bha sudah kadap de ka ba bha sudah but ukren ro ik ba bha sudah ubreu ba man ukan siyo ik ba man kadap ka donut baman sudah ke jing perkat ro ka baman sudah upun ro ik ba baman sudah uthalik ro keren ya kata ki thalik ro ki keren ya kata da ka jing dap ka donut uthalik ro keren ka bamut ba lada unu lada kanu ka ba perkat baman ki ba pun haka donut lane haka jingem jong ubreu iki ki kam baman perkat iki baman perkat ban thok perkat ban syukur perkat ban lek kenu ke besneu tamut uba pun ke baman hakmat jo belai ka dei kane ka ai ka jing ijil hakmat jo belai ka dei kane ka bau da isi shisha ya kom kita udah isi kata ka donut baman udah isi kata ka mensim baman udah isi ya kata ka donut you know it right udah ijili shisha
baru kini kijing tahu kijing pelong kijong belai. Ki mensim mau belai bu haga met jeng ajeng pi ke bau persat. Ki mensim baru ke bajing pendai ke pencing persat ke jong belai. Hari ke mensim ke balai apa? U belai udah otno pada berat ro sikading bab juliap. Katah ikan yak ba. Pi. Mar kata kadau u isi. Ya kata kadau not. Lane ya kata ke mensim ke bapun ya kita ki kampeman lane ya kenu ke basneo. Hakmat jomblay kalau ke baca klia bat ke isi. Ki kejat ke bastet ba ban mare si ke basneo. Petnya ong pi. Ki kejat ke jingkar ku blay bu ini. Ngilak ban yat, ngilak ban yeng. Ngilak ban yat, ngilak ban yeng. Habadon ki kejat. Pilak ban lek cha jika troy. Ngilak ban yat keleng-keleng, ngilak ban poi keleng-keleng leng badon ki kejat. Dikejat jong ka jompi. Bangin om jam, bangin om mare syaka basneo. Ki kejat la de ki mare syaka basneo. Hatu la de pi kenjat yu beriu kam de ke basneo. Pi kenjat yu beriu ke de ke basneo. Bet ki kejat jong ila de ngi yat bet bede kalong ke babha kalong ke jingkar ku ingi. Hele la de kenjat yu beriu bede. Ni pen sneo. Ki jingbu jong belai, ki jing ai jong belai ki babha sudah. Ladang inang ban pendon kam miki. Ladang inang ban pendon kam bade. Ladang i persniu bade. Ublem sngau pa, sngau se. Ki kejat ki bastat ban mare ci ke basniu. Hakane ke por la don na prenyo pi. Pi sngau tu ila de. Pi ngam ha ke basniu. Pi lakum hap ha ke basniu. Pi sngau tu bagi kejat jo pi ki tut no ha ke basniu. Kadang don kalat, kadang don ke kabui pi ban kendia no de ke basniu. Ke ketien jo try kadang yai keren. Ke ketien jo blai kadang yai khot ya fi. Puli kata bau pol hikai. De ka teslo ni ke baning kong san de khot ke ba ar pu ar. To pin kendia no na ki kenja basniu. Baro. Ai bagi kejat jong pi. Ki kejat ki jongi. Bakin longkum ki skai. Ki bastat ba ban mare syaka hok. Syaka jing shisha. Bat syaka jingkut deh. Penlong ki kejat jongi. Ban marek syaka ta kamon jong belai. Kendia no nagi kenja basneu baro. Kolosai ar de khot ke ba ar poi. Wat kata wat mat wat tebai ke basneu. Ya ke basneu. Wat kata wat mat wat tebah. Pol hikai sykinong rom kat ar de khot ke ba ar poi. Wat ai bon job me de ke basneu. Henry to job me ke basneu. Bat dak ke babha. Yeroi try. Ai baga jing em jenga ka jong pi. Inang ban IT ka jing lam ka jong sim koi. Ngi ban shangia ha ka jing lam ka jong sim koi. De ban IT de ban shangia ha ka jing lam ka jong sim koi. Bat to syaro ba unda hikai yang ai pi. Kum ong Lukas kat ar khot ba kat ar. Na ba umun sim khot yo blai. Unda hikai pi. Un hikai ngi ka ai. Kalenti ka jong try. Kalenti ka jong blai ka de ka babha. Kalenti ka jong blai hikai ngai pi. Uhikai ngai pi kamon ke jong try. Uhikai ngai pi ikelenti jong ka jing shishade. Uhikai ngai pi hakelenti jong ka jing shishade. Namaru jisu ulang kelenti jong ka jing shisha bat ka jing emde. Om dan bawana kupa hari tang danga ong jisu. Na gospel jong Yunis kat sau ka dekat ke bandrel. Yeroi try ubasaki balam ler. Ngong ipi kam de yangi kam long yangi ban sakhi kanu kunu ke balam ler. Keren bet ye ka ba oi kalong oi. Bat ke ba em kalong em. Keren bet ya ka jing shisha. Yero try. Ki ba sakhi ki ba lam ler hakmat jo belai. Kalau ke ba ijli hakmat jo belai. Ka ba udah isi shisha. Ken mau ko ki kun jo belai. Kau ikut bersuspa ke jom try. Kita kebau belai udah isi. Bat dalam kajing ijli ya kamat jo. Na kita to kentiana. Kiba bet ya kajing kajia. Nyemdi ban bet ya kajing ya kajia. Kai gani kajing mon. Parlok jong pi. Kuran ben ya way pat parlok. Pio sngau nang tu.
Pirak syukta. Ubasyak keran beng. Uta bade. Bitar itu bakaran beng. Kebamut ba. Pia bet ya kajing kajia. Ngimde ben ya bet ya kajing kajia. Ya roi try. Hallelujah. Kene kubor ke balingkon. Kabangawan roa. Ban sama pedeng jong pi. Nganget kan long kajing kar kui pi. Ublen dekar kui pi. Un dekar kui ngi jong ni kapor ke bakenta. Nam ta keburam jong play.